Ngan pulih akan ikapor nagaktir ke jong belai. Ya kaba la record ya kan ke jingkren. Ya kaba la kren da Jesu Christ. But la record ya kan ke jingtho hakan ke gospel ke jong Yohanes. Kan ke lanong ke khat sao ke khat ke ban rio. La record da Yohanes uyo sngo ya kata ke jingkren uyo sngo ya kata ke jingong ke jong trai namar ba Yohanes ude usunran jong Jesu ba ya ke ba Jesu kren utho ya kata ba record ya ke ba Jesu kren ba record ya ke jingkren namar ka long shisha ke jingkren ka ba don kam hado kata ke jingkren ya ka ba umpat jo sngo mano ban kren kum ke ketien ba le se hado mentaru nganget mamangane mapi pimpat jio sngo kum kanega kentien yakaba Jesu kren umdan uno ustad perkat lene ukraw perkat lene umdan uno uriu niam lene unong yalam niam bala ban kren yakini kentien kumba Jesu kren baraba Jesu kren teng kanega jingkren kadai kabang ila jupule bat teng habang ishupule kakut no tang haga jingpule ngim da perle jingmut tan ngim da ngam jeliu hagane ka kentien lene ngim pen song dor ya kanega jingkren te hagane ka snging ada ngai habangi kren ikane ka ktien bat habangi pule kane ka ktien ngin ngam jeliu ban sngo tho ya kanega jingmut ya ga ka ba Jesu kren mar kane ka kentien ka long ka ba don kam hado kata ka long ru ka ba don bor hado kata ka ba don nong rim hado kata tadeng ta habanga pule ia ga lenong ka bakhat sao ka dekhot ka ban reu na gospel ga jong Yohanes ka ktien ga jong blai ka ang ka record ia ga jing ong ga jong Jesu ong kumne Jesu la yathu au ngau bolong ka ta ga lenti bat ka jing shisha bat ka jing imdi amdan ubawan hauk pa henry tang danga Jesu la yathu uong ngau bolong ka ta ga lenti kamut kuno Jesu ulong kata kalenti. Ompat judan uno ubreu ko mangal ong ipi mene uba ong nga ubalong kata kalenti nga ubalong kata ka jing shisha nga ubalong kata ka jing im. Kani ka kentien em kabadai tang ublay ubala ban kren. Ubreu unom la ban kam nga ngadai kalenti. Habu ong ngalong kalenti kaba lechano kalenti kaba lam shaga jingpenim kalenti kaba lam shaukpa uong yegane ka kentien uong omdon ubawan haukpa henry tang danga uong along mga kata kalenti but they nanga pila ban wan shautaukpa pimla ban lech shau blay shaukpa ban shulait laga lech kumto marukpa ude bakoi uno ubawan shautau bakoi un yap no hang tahisbak unono bawan syauta uba donbor onom la ban shurung kumto. Tanga ka jinga day kabakan jabreu ru ubreu lada fila ikendo yu prime minister fim la ban shula ikendo kumto. Unono tap udap unono ubreu madan onom la ban shula ikendo kumto yu president yu prime minister yakireu he yakireu kraw kinosan shar jangkari kinom la ban shula lagalai kanotam ban let show blay hatu fila ban shulet lagalet hatu fila ban shongan wan lakawan hatu fila ban shonga kwa ekendo ya fi ngan ya kendo ya fi tang ban ikendo iki brief ya bo de ka appointment but ka appointment ru ka longkum ta ya kita ki bas ngodan kam lada prime minister ngodan kam ban ikendo ula ban ikendo ba unum ya kendo hiru yaki tap ki dap nga ang ya fi ina ita ki riu madan lani u president jongari la ban shikendo iki brief ki klem kam klem jam utau beriur umla ban ong akwa ikendu presiden ngali ikendu menta kalong kumju lada hakabakan ja pertai kanut tam hakabakan ja mensim pinomla ban rung shaukpa ban shurung la karong kumtu henry pila ban rung shaukpa lengba ukon jo Jesu Christ namar fila ikendu yu bakot filan kam neng kong ikajing pen kot filat show bahok filan kam neng kong ikahok pinlet shauta ubashisha fiap ban kam yau tau bashisha. Fidan kam yaga jingpen kot. Fidan kam yaga taka hok yaga taka jing shisha. Fidan kam yaga taka jing sat. Pinyo yaga taka jing long kum ba ublay ulang kum ta fila bandrung. Namar uno ubri unom la bandrung lakarung siya ka presence ka jang ublay. Lemda kum ta aday tau bri un sayap. Ublay ula ban ikendo ikibriw. Henry kibriw kinam la ban shuan lakawan hi kum to. Padahal tang kwa ban ang fika ni kasgi uday Jesu ubolong kata kalenti lada fi kwa ban rong siya baneng
Nafikwa ban syong habeneng. Ujisu ong along mga katakalenti balay. Namar kalenti men syua am kaladap dekot. Kata jingking ka bapon. Syau blay nong bu nong tao lani syau tau kupa. Kalad dekot. Fin kiu syuk kumno. Pin let syuk kumno. Mdan syuk. Kata kalenti kalad dekot. Namar kapap kesang. Namar kata kalat kalet. Namar kata ka jingle persya ka jong khun ben riu. Yau blay kupa kata kalenti kalad dekot. Tadeng tau Jisu ong aday mga kata kalenti. Piyaban ya lengba jong lemda kum ta fin sa ha ka jing penrem. Bat ka ba ap ka long bai ka pung gading. Kata ka nurok ka ksaw ka handai pateng nyamra. Kwa abang ifi klamu Jisu, fidan ka jaka ka ba syirkai tam, fidan ka jaka ani ka ba matam bat ka ba jinjar tam. Balada hikwa ban mi nang ta. Piyaban ya lengba ka negalenti. U Jisu ulong kata ka jingking ka ba pon syauk pa. Lada umdan Jisu, umdan jingking. Lada umdan Jisu, umdan lenti. Tadahing ta nga kwa ban ong ifi ka negasengi. Lada fikwa ban yo, yauk pa. Lada fikwa ban mani yaw blay. Lada fikwa si siya ban dan haka presence ka jong o. Pihak ban wan tang lengba u Jisu. Kan maago ni kaway, ba u Jisu utip ya kata ka jaka. But wan na kata ka jaka siya ni siya kandaw. Baru tip ru ba unlet siya no. Dahil tahu Jisu ba tip ya ka address jong ka beneng ru. Baru wan siya ni siya pertay. Manong ali bot ya nga. Balada pi bot yu try. Haga ta ka jaka ka ba utray udan. Haga jaka ka ba u Jisu udan. Hang tafin dan. Marday ma u ba kat ya pi. Balada pi bot ya u. Pi bat ya ka kti ka jong u. Pinpoy siya ka ta ka jaka ka ba u yalam. Kalong kanuksaro ka ni kapor. Lada pi ang pastor wan siya ka yeng ka jong nga. Ngahaban kali ka address ka jong pi. Balap hisu batay ka address ru teng nga numla ban poy siya ka yeng ka jong pi. Henry hada fila batay bahal si piwan apru na ilat na ni na itay jaka mo iba kamsuk yang nga si nga itu itay jaka mapila nang taban ya kendo yang nga ban yalam yang nga siya ka yeng ka jong pi ban siwan kumto lada fim yatu mapi lada fim batay mapi lada fim yalam mapi am nga numla ban poy siya ka yeng ka jong pi. Tadi indah kalong kumcu kabeneng am kadega jakai kabang 4 judan uno ru ubal apoy siya ta. Judan uno ru batip ya kata kalenti. U Jisu ong aday mga kata kalenti. Tadi tao ong ini gigantian ong aday mga to kupu kabawan her na beneng. Abu Jisu wan her na beneng kabamud utip ya kalenti. Yonis nong kaban riu dekat lai pulai ong. Namaru kupu jong ublay ulang uta bawan her na beneng baru baay ka jingim haga bertay. Kababal ka dekat lagu prar ko ang nabangalawan hier na beneng bangan yu ale yaga man jong ahi hinre yaga man jong ta ubala pa inga wan shani shepherd tay ban le yaga man ga jong pa baga man ga jong pa galong uang kon kilet nga it palat diga pertay kata baba pilet mapi shagani ga pertay butao banget api ubanget yaga ktien ga jong fi utao banget yaga ta ga bapi pi ong along kalenti utao banget bapi pi ong along ga jing sha ubanget ji sha bapi long kalenti bulong ga jing sha balong ga jing im utao banget api utao nyo lat yem ru Jisu ong ga ni ga wairu Jisu le tu bula ong haki wat lang ala plash panggil di kata ga jing pla jongati kalong kabashisha nabangatip nang no ngalawan bat shano nganlet Henry pipim tip nang no ngalawan bat shano ngalet Jisu ang atip nang no ngawan bat shano ngalet wang atip nang no ngawan bat shano ngalet wang atip nga kita ka address jong kabeneng balada pipi ko ngo yang afinget hanga ngani alam ife magababal ka ong ikata adamdan u Jisu idon na jing penram dadang imdan u Jisu nginom laban let chok pa kalenti ka day tang danga Diktin ke jong blay ka ong na Hebrew kalanong ka ba sao ka khot khan reu ka ong namar ka tati tungin yawan hajan daga jing shlor haga ket ka jingay ay bangin yo pediang ya ka jing isnay bangin yo shem ka jingay ay ya ka bani rap yingi haga por badon kam namar ka tati tungin yawan hajan daga jing shlor haga ket ka jingay ay nginam laban rong siya ket ka jong blay lamda ka day tang daga snam ka jong Jisu balada kam day tang daga jingay ay ka jong nginam laban rong bagaktin ka jong blay ka ong nagalanong ban riu ru hang ni ka dekot ka ba arpaw ka ong siya ka ba kum unong buhay nagabenta jongi u Jisu lalit rong habaw la jalong urang ba ling do bam jukot haga taga rukom u Melchizedek uday tang u Jisu ubala ban rong siya ka ta ka ket ka jing isnay
siya kata ke jaka ke bukpa udan ba dai tang mau bala ban present yangi hakmat jong pa ba dai tang u Jisu ubala ban sat ban pen khot yangi khanang bangila ban rung sha ukpa ladang yim don yau Jisu ka jingle nyam ka jongi ka jingle nyam ka jongi ka jinglong nyam ka jongi le se ki seng ke boper kata kanam pen mentoy yangi anda bangila kaprep ya ka khmat ka jongi ladang yim pediang yau Jisu ngi sa haga da ka jaka jong ka jing pen rem ngi sa aga da ka jaka jong ka jing pen jot ya ka jing bitar ka jong blai ya ka ban salap no ya ta ki khon jong ka jing bam ka ngo ong ka tien ka jong blai ka basa yu bre ko long ka pung ka ding kabasa yu breu ka long bai haka nurok ka so bam jikot hang ta badeng ta ko aban ong ifi ka ne gesngi u Jisu ong along mga katakalenti ngalong mga katakalenti banga ong hang ni haka ne gesngi ta ka man sin ko basngo kya bon ba haka ne gesngi fi snap ka ne ka por fi snap ba pi ong kadai si sha so kom tanga ko aban ong ifi umdei bo u Jisu shu ong ngalong mga uda ong ngadei mga te ngalong mga katakalenti umdei bu shukam kai umday bu syukam ban ong nga syukam ndray bu ulam ler u Jisu umday ubalam ler umdan way ubreur ubakren kum ngi jai ktien banong ngaday mga katakalenti siya ukpa ngaday mga geng katakalenti siya gajing penem ngaday mga geng katakalenti gajing suk siya ukpa nga ka ban ong ifi kan igasngi finamlaban sut siya gajing jathat finamlaban sut siya gabneng lemda fiat lang ba u Jisu taday ta igasngi ko aban ong ifi pilaan ong u Jisu bu thok u Jisu usyukran usyukam nani u Jisu di bu biet usyukran khle biet pi boy bala ban boy u Jisu siya ni kaman ga jonga ne fila ban boy u Jisu siya ka kadiang manong shisha u Jisu kran ga shisha pi mba jo snofi kum kata ga jingong mba jo snofi kum kata ga jingkam imar u Jisu kran ga shisha akan mau kading phalang ni gasngi budang tu dakat siya kaman ba siya kadiang angyat utaw bi siya kaman uang nadame day shisha u Chris on tu pen im yaldi tu pen im yang iru uni usngaw ba u Jisu uday ubakam kai usngaw ba u Jisu uday uway na kita kinong pop usngaw ba u Jisu usukam yaladi klem da long shisha ta wang lada medai proof yangi proof yanga gani ka por ba mela ban penim yaldi ba mela ban penim ru yangi lem da kum tang amla ban nget hame uni ubriu ong mesukam kai mesukam ya kata ka bamla long tadeng ta Ukraini kita ki eke on pen em yalade pen em yang iru Jesus ngap namarba uni ubre ukhenyu Jisu bo ude ubakam kai bu syukam bu syutok bu syulamler uba syukran ni ka bamla long uni ubre udu no ya ka jing pen em udu no ya ka jing pen em kat ba uni wei pat chini kaliang wong tu kan mau yang lada me poi ha ka hima ka jong me bodu Jisu hang ta hu ong ado man taga singi man long lembat nga paradise kan mawa ka jingpen im kam day la shy ka jingpen im ka long manta padayin tan kwa ban ang ifi ka ni ka singi ka ba manta padiyang yaw Jisu namar klema u pinamla ban let chok pa klema u mdan jingpen im klema u mdan jing maap klema u mdan ka jinga e klema u mdan jing isnay klema u kaday bitang ka jing yak ini dua kan ka por manta yang no itrai kat baga por kadang dan ngakran ni ka jing shisha da ka jingat ya kan ka por masibon ru pin pediang yu Jisu kan ka sngi pinom la shu ban shong to ka jaka ba pinom jo shu ban shong ha ka to ka jaka jong ka jingat ka jong pi ka bam dan nong rim pinom jo shu ban shong ada kran ha ka kerteng yu Jisu ba da ka bor ka jong man sema koi pinom jo shu ban shong ha ka to ka jingat ka jong pi ka bam dan nong rim ngat au Jisu ong long mga kalenti ngat na do menta kasngi ba pinyo rung leng ba jong u ulang mo kata ka jingkieng ulang mo kata ka lenti ba pin rung siya kata ka jingja thai ki babam jikat siya kata ka beneng ki bola pen kre na ka menta jong fi siya kata ka jingsuk siya kata ka jingkemen ka babam jikat ya ka ba ka khamat kam shimla i ka skor kam shimla yo osngo kam shimla mi na ka download jong fi kilong kita ki ke bo blai la pen kre na ka menta jong fi pin miss ka ta pinda ang tat ni pinda babi tat te pinda ang chis da sungai la ngai tu pastor bantai la abyang la sungai la ngai tu ka kubor ka bangla josno nagi shakri ke jongle ya ka bangla josno nagi ktien ke jongle ka abyang henrai ka ta ka por ka mentoi shu la da fishu babi e kwa abang fi ka rai ke jongpi ka ne ka sngi ka rai ke jongpi menta am kan rai ka bom jikot te tadei ta wat ju ken kam ka yu Jisu ba ka ktien ke jongo
Tapi buat baik yo. Wanum persyang lu ban shu buat kaya yo. Wanum shu persyang ban buat yo Jesu. Le ban shu kam ya uru. Bau de utrai jonga. Nre pile trai kat ba piman ya laga jonga jingem ga jong pi. PM kat ba man fiat kat ba man. Piang Jesu de trai nre utrai uklam long trai te. U Jesu uklam long trai te. Ai bau Jesu long utrai jong pi na do man tagas ngi. Ai ba ma long trai. Buat ya na do man tagas ngi. Nget na do ka download ga jong pi. Pedret yala de kamat jong u. Pendam yala de kamat jong. Berat no ke jing sarong baro. Berat no ke jing bam nget baro. Berat no ke jing artutin baro. Berat no. Kita am kiban penjenjari fi. Kita ada kiban penkordit ya fi. Berat no eki. Pediang da ke jingat. Manganget kan longum dah kan ke sengi. Bafin pediang. Nganget ko mga ang nado basdang. Pinum juk syuk ban syong hakata ke jaka ke bafidan mentah. Pinum juk syuk ban syong hakata ke jingat ke bafinget mentah. Namar klamo Jesu umdan nong rem. Ban nganget pin mi nang ta. Bafin pediang ya Jesu. Bang try no mentah ke sengin surrender di nganget. Ngan buat ya meh. Nganum kwa ban long kum tu dagai hakata ke wei kaliang ya ka bau syupen syupen sarong ya la de. Baru yap no hero. Syabam jukut syadu job. Une wei. Upen ka ngo la kapen ka ngo usyo ai ka beneng. Usyo ai ka hima ka jong blai. Usyo ai. Ka chingat. Ka ching pendet ka ching pen ka ngo. Sisa ka nang kanong ka bakraw. Hagan ka singat bat ka ngo. Nginya duai. Try ni ka por nga ai ngo yeme. Ikon jame ka li osngo ka knien ka jong me try. Melong ka lenti jong ka jing pen em. Melong ka lenti ko try jong ka jing pen ko. Melong me ka lenti ko kon rat try jong ka hak. Made me ko long galenti ko konat jong jing shisha. O try ndok mendaga sngi ko try kini ki ko na baki nget ame lapen ko yeki. Kiwan shaka jinglong hok, kiwan ko konat shaka jinglong shisha. Kiwan ko konat shaka daga jinglong. Ya ka ba kumba meme long me penlong yeki ya try. Bala baki lap diang me ko try ne sngi kinum pai dien show. Kin buat ya me baki nya ya kan galenti ya balai. Mar me long kata galenti. Galenti show ko ba. Kar ko ini ki kon ndok mendaga sngi kinum pai dien tat. Men bat kak yeki ko try. Ngaduay nga dekar ko ni kikon. Nado man tagas ngi. Pinyay ne outry. Baka bor man sima ko. Kandawan hapi. Baka man sima ko ni rap yapi. Un pen shy yapi. Un bat scam yapi. Un pen shatbor yapi. Nado man tagas ngi. Hado ka jingwan ka jong Jesu. Ngaduay nga ko ifi. Ka jing kaman ka jong try. Kan long badap. Bafin dap si siya. Daka bor ka jong man sima ko. Ben shakri of try. Try play ki kamat. Play ka try ka download. Ini kikon ka shakri. Mado man tagas ngi. Agar tengi jong Jesu ngaduay. Amen. Amen. Try na kar kuifi. Kaman siyem jong aga kamen. Banyo iya pi pediang niyo Jesu. Kaman siyem jong aga kam yo nong eru. Am ngam yo nong eru am lada pi pediang lani lada pi pediang. Nang ko aban ong ifi nganga kren ni ka kubor. Ka ji yo nong ga de jong pi. Pi pediang yo Jesu fi onong ma pi. Pi pediang yo try. Ka jing man toy ga de jong pi kam de jong a. Ka jing man toy ga de jong pi. Ka ay kay mga kren ka de na ka banta jong pi sudah. Para fila pediang nai pai dien show. Buat yo Jesu. Buat hado bandakot. Ngin sa kedua biang lasay. Pinandon kami ke jing selok fila banwan. Ngidon si baar si balang tergam todo sing sa jan. Fila banwan ngiyo man yakendo ifi. Tran kerku ifi sa syampat ko bless you. Amen.